ban nang yai kentiu hagi kampule puthi jong ki samla kene ka than henne ka sngi jong ka arpo ar trik uyayong arjar arpusau ka seng ki samla pule ka seng khasi student union na North Khasi Hills district lengba ka education na North Khasi Hills menta ka sngi ki lala ban sedang ban pin urlong ka jing angnot jong ka seng ban kentiu ki samla pule bakin nang la ban jam shaki weipat ki kerdan pule jong kene ka juk thmai ka ba menta ka ba ki samla ki bala pendap e ka class 12 bat ki bedang up result ki bedang angnot ban betengi ki jing pule bat ban rong shaki wei ki kerdan pule bat ka badan kam ban yale e ka common university entrance test undergraduate lani ka CUET UG lala ban sedang menta ka sngi kumban shukdo ba yakani ka free CUET UG coaching la penlong hagajia trilang bat ka El Elyon Institute nongpo Hakani ka sngi lawan ban sakhi da ki nongelam jong ka seng na North Khasi Hills District Unit ki bakin thop ye usamla Ferdinand Kharkamni ubadi president usamla James Hitler Maupnyang ubadi secretary usamla Banjab Maring ubadi education secretary ikong Stephanie M Nongbri ibadi skill development program officer Ribhoi district Reverend PS Tumong ubashime ka benta kum unong hikai usamla San Kupar Singli ubadi director jong ka El Elyon Institute kentup de ki weki nongelam jong ka seng KSU ki staff jong ka El Elyon Institute bat ki samla pule ki blawan ban penrong kerteng yelade ban sya hikai hak de jing ai jing hikai haba ai jing keren na kaliang ki nong keren ki laong baga jing shim jong ka seng KSU da ka ni ka sinjam ka dei ka badon kam na ka benda ki samla pule bakin nang la banya ringkat ka jing nang jing tep bandrong shiki kerdan pule ki bakham shalor kumba long lang ki we ki samla pule na ki we ki jella jong kari bat habakran halor ka jing thrang jong ki samla banwan sha hikai hangne kila ong ba watla ka jing hikai na ka benda ki samla pule ka long ka ba om don kam ban siu henry ki samla pule ki dei ban kin mau ba ki ba pinlong ya ka ni ka jing ai jing hikai ki don ka jing kit kli ka ba bun bat ka jing lot jing sep ka ba bun kumta kila kintui ki samla ki dei ban shim khia bat ban wan tikna ka ba long om ka jing mentoy jong ka seng KSU bat ka El Elyon Institute henry ka dei ka jing mentoy ka lawe jong ki samla pule ki ba wan sha hikai so bakin keren meneng lo om bakila keren shibode dengan keren do isa mene yong komunikai isa yong mene ba katrai tamu ba 4% sedon ki ban shim serious nga nastu ngade kata mesu mene yong ba i member yong mene ba bon ba pas tersudah pas flashlight salit ong sya kenjat no lakimat ang lagat lalai dengar ngelong tawe neki dengan kan hidup ong isa ngapun man so ya kata kini ki 4% ki balai sosar kini 4% ki balai changano aba kai kan kwa no ipi hakane kau juk ka bamata boro kalau very competitive fa kamlo healthy show ka competition da jungi nangai scam boro yang pi khili long le atam ya kai PSC pendap to ya kene ka ki exam ki berdu syakmat ki prepare reka ina jingmut jungi ki su menora ini ka common university entrance test jong pi ki undergraduate kelong bangin ai jingmut nomor nio i hak nix dem ki lale bon ki kun samla pule jungi haba kiyo ya ki chakali to exam ki bon syapo asam tamale sya asam ru ki shefon yengi ki nongelam KSU ki shom te sebab nimyo ka jaka bagi to apo sik la jong ni apo jela la jong tengi mentai habi to syapo asam ni habi sa pa shibet te kata kawai galong oi pi ba kam dalong healthy mangi teng iting tamun hiar sya asam ai to takawai exam ru te kabar ka bangamut hne menta galong ba teng kapor ka juk menta ki ong ipi ki don kam malong YS IPS IFS ren la ngi pe ka kum ka juk hoi ka di ka tadang ka phe tam apo district kham tam lagi kres pang tulok te kam he shu mon la ki we ki officer ren village MBA ru hilong chartered accountant ru ka tulok ka kam he ban ya OBC ru ma balik mo ya ta kabun ki por jungi ki lale ban atem ni ki competitive exam ki prepare dan lagi pe apo district jungi ni nam dunash bun ha ikini ko officer ba village ki no ki exam ru pinwan ni phila ma seng kam seng jam ni jom ban ngan ong ipi kum ka
jingai ngo mau blei lai hani por apa sedang ni institute ru akan mau isam lasan di dalam berkibah di kot menjepli dengan institute nak kampoi perhat bahkan institute kan poi hadu kan dia ban syakri ya kajai mana bojungi dari kubis pun sai jing telang jopi ga institute naso ba kan dia gadi tang sedang de haba keren ru ya kapo ong imes mene shoman pukut ani tu ini ngarung ki isu dan kelas 12 apa nak pendep ya kelas 12 jangan nak khat ngong kai bukan pendep to man lin yobi nak pendep ya yobi dep ye lija yu sakai pat pendep man ngom bangan long utau noilam jo ki samla pule na try jinang start man kam hi ngali pendep no ka ibu ya marketing bat kai ga jimut bangayo ang tu ngapai hosna marjas po niyo ya ka center to exam li po sentiments ngayu ki samla pule ki ba khamre tai yanga ki tho in the exam bat ki ba khamhe laisha kata jongaru ki bladon gumbasan po samsan ru posnem ki pendep ya ka masa ga joki haga jim jogi yimdei ban phin po yano inu bat ngomong ru ba phin pe ya ki khna samla pule ki dangret karta ki ba phin ong ya ki ban mo phin stock ya ki phin pe ya ki de wei karokom na marteng teng ki don ki ba yo ya ka jingyo na kai ngasem ki la ban pendep kat kum ka por bobiak hari don ru ki ba shem haga je nanti ga jipule ga ki shem ga jinge haba ki ma shi ban pendep ban hadin ba ki so ba ki la ban pendep pat ki leng kata ka pasan ru poster te kata ni ga jumut jonga ban next kem ya ka ni ka por ka ba phinio hot ka dei ga ba kham don ka no jiksiu and re ga ong pi ha jim jungi nothing is for free ka ek ba phinu ka man lut baik mentah competitive exam ni pule ni pendek dengan pule jogi na po embos dari mentah kumbong i kong mene ki kot NCRT mentah ke ki jimpule jogi klade na po hakaba ni syam bat ni i ke ke jinge dong ki samla ki jungi kim tip ya kita ki exam pattern kumno ban tho ke exam kumno ban ki jat jingkeli ki bala anwan namar haba phira thep ke CET ki don sa kumbong i yang babu mana wan ai kai pi bayong ba kandona la ka jong subject wat ikpiji ru ka jong la jong subject kham tam le pi ki ji le kalong thamai ka de ka sin man kok man tau snam te kan long ba thamai habaro kiliang te di kerman long ba kan ne ka jingyo e kene kalan hakaba ma pi ki samla pule hadin ma phila ban pas ni kerman ba phin pas bhai ka exam jong class 12 HSLC ba hagade pren ke jing pengkret katai ke jing pengkret kalong ba pihak ban pengkret bahan ada de kane ka jing ai free coaching CET UG kala badai kumno ban pengilat TAP lane ban peneliti nakal yang jong kane ka institute YP haba kumno phila ban bangla ban fees kita ki jing e kumno kita ki jingkili ki bala ban wan lane kumno kita jat jingkili ki bala ban wan kita bala badai berlong ke jingaram bat kumbang ala ong EP hagisnam ki baladap kaladon ka CET namta ki post graduate bat ni iru kumlai thu ibabu mene syapang kumno kata kanet exam hapreng JLT jo kina samla pule mi teng hakabangim pat yok mat kumno ban tho lane kumno batengku ya kita ki jat jingkeli ne ki jinge ke jing sini min nompat pepang hari hapreng kita ki jinge ke bangiat haki kum ki samla pule Idon kipor bangi fil namar kilong batmai ni hari kim dapat berlong kijing pendulat yang ni namar kine kiju ki exam pattern kiba pila banyo kene ka CUET free coaching lomba kene ka por lomba kene ka institute bat apreng kesan ki isu kemudian kiju jingkeli pila bani kun yang kita ki exam UPSC pila bani kun yang kita ki exam IPPS ki SSC bat kita ki exam ki banking ba per kini kiju kila perwan kumno ban atem ya ki jingkeli bat kumno pinyo lat namar kumasya jong ha jing lokasi jingi langi mat sisin ngimpat tip ya kita jingi la ngimpat mat ngimtip langi lalet kamu ngitip kita ki bade balet kata kelem persang kamu ha jing breu kanom la ban long ikermen nang ba kene ka jinglo jingyo kene kalat hapi ki samla ikermen ba ke ek ba phi phin ai ka ba hatam kamde phin ai ka lelion kamde phin ai ki isu hari ke ko bahatam keden ta ka jim ka jumpi ba phila ban le bhai ke nam ta ka ing ka sem ka jumpi
ya ime ipa jungpi bata kapor hisakan mau bang hable e namta kari hujat penriu Thay thì là khăm số thu thì thằng cái chính mất trong bậc cái CUET balai dan kamat le cái exam entrance test mà nằm tại cái opinion admission học cái Central University. Thế có vẻ cái bà qua ban khăm stress ha ham nhiều mà còn về cái lệ xe mình ta mau buat nanti pisau dapat yang jingkli mình ta kena orang alak ban solve yang alak ban dengan perkat punya ngayo por kham buat bagan solve kini ke jingkli ngala ban solve te henry hakapor pisong pada ban tho yang tu ke exam katu kapor jom pi ke yat ban te menta let's say ka wei ke jingkli ka ba shimpor nakabenta jom pi ba pin solve fi dekat tu jing semua tu jom pi let's say kan bampor pi 3 minit henry haba ban pada hakani ke coaching ka long ru wei ban hikai pa ye pi ban pin hikai no ye pi di kirukom ki basuk Kenang ba penlaban solve ke jingkli hapo kata ko bayang I samamatan hapo ka shiminin makunta teng untama kidan lagi jom ki exam ki badan lagi jom ki pattern long kum nang ta jong nga ba ta experience no ba ngala shong la li tho exam la ta ki bon ba ki exam ki ba pher but ko wei nang ki ni ko ba ki exam khamtam le ki ba long online kambat benta ka por jom ki ka lam tar hapo puli jingkli Pin puli khamtam le dili kini ki bale ko computer pin puli na mis drong ka answer shupo kada phida puli phi ke ni ka jingkli barwa shupo ka answer phi aklat biang tho use drong tamanda ka scroll biang drong wan biang shupo le sili gidan ki jingkli ki balang part ma ko ke jingkli bet ko ka passage le se ki jingkli pada ki bon tamanda ka bon pin hable phai ke jingkli shaka jo ka jingkli ka bam bha ka porte right Lingbang kani ka jing hikai ka ba pin sayo orang dia nganget bat kemen ba kan hikai ru pi kumnu ko we ka ban kong du ka deka time management ha ba pi solve ki ta ki jingkli ka ba pio ko we ka ban kong du ka ba pi hap ban kan mau ka deka time management namar ba let's say mo kinum sha ye pi ba pin ra ba pin dengki ba je ki ro por pi to exam hab do sharot te kamot ha tu ka screen jong pi ma dan lupa ba itu I timer jong pi te pi hapan pe yang por pi hapan manage namar mental dan ru ko tu li ki jingkli ko pi hap solve let's say 10 minute then ru ko tu li ki jingkli ha ka shikanta let's say numla ban solve ma de menta ka de nadu menta ha por pi shong ha yen da pi shong ha ka ni ka coaching lo pi de pai shi ha por pi practice per shang ban pen create ban practice kana ba pen la ban solve ha po 10 minute kamu 30 seconds for every question kada kamu dak pe ke ladak la solve baru pindang yo por ban revise yang ikinu ikinu